ka step jong ka neutrik wi yong lo badum ulawan mentap sa sisiin ya ka jalame klia khamtam ya ka ri khasi chantia na ka jingklat no jong ba robot kharsieng uriu pokman hagi babon ki kam la ka long ndu ki sengtreng mon soba kishnong ki thau kumju ru haki yeng do ba thawan uba robot kharsieng ulakhla no menta ka sni ha ka por sipo siteng man step Nazaret hospital hadien ka to ka ni por ba ka jingstom kalaban ha ka met chungu kumon chupen tep ya baro ki bapet bat snap ya ka ni ka khubor uba robot badang triplice nam karta uday presiden barim jong kaseng ki samla puli ka khasi student union MLA barim kalaim khra patkum juru MP ka raja sabha napo ka jala lakha yu ba robot kharsi yang house nem se jakandai spa sanpu khandai ha ka nyotrek ubnai kala lengkot ubade ru khun jong liet Dr Martin and Majau bat liet kong iden MN kharsi yang pat uba robot ula pendep ika kedan jingpuli bikom MA anthropology na Saint Anthony's College pat nak school ba ni hu ha ga jiya di kumu samla uba robot kharsi yang ula sajit ru kumu presiden jong kaseng ki samla puli ka jala ka khasi student union house nem se jakandai spa prapuai hadu nem se jakandai spa prapsau bat hakani kasamoi trekam kilon sibun kikam kiblasanam hadu menta bat kata kalong bah katai kapor kilala banthau ya kamat trekam jong kaseng bat kumjuru ka jingpunan dur ya kalama jong ka KSU nakaliang silong bil kurwo katiar ban khamtep khambania hakabai dei bat kisniang kibolano shaka KSU ulayo banekran bur usamla Donald V thaba ubade general secretary kalong ge ga ba ngosi masuk thang skadei amtang ya ka KSU ndre ka jet ndre brokawai namar ba hakani ka kenti ngiladu biang sawai nong yalam barim jong ka KSU but i ba robot kharsieng ide nong yalam jong ka KSU balabat kumu presiden jong ka KSU nadu usnam khat khandai spa praphuwai hadu usnam khat khandai spa prapusau ti hakapor ba i ba robot kharsieng ide presiden balai jong ka KSU di kebandingkong ide ba panbor tariang man mairi imdan shu angnia selapar thai bat ibut pat si ba Michael NCM di hadian jing ba Michael NCM i balong presiden nadu 1979 nadu 1981 isimti no iba robot ya kakam menyalam ya ki isu tu kapor ba kadang dan ka jingya ki jing ki bahar kom mi gari ba jai menriu ti kalong ke pada ka ba skumulung namar ba i ba robot kharsieng lembat ka kunhun ke jung i jongga Central Executive Council jong ki isi ho tu kapor ki lapet janai ba ya ke ka ba long ka ki isi mun swabat ke ka ba ka ki isi kan haban long hadin habut bat ka wei ka ba i ba robot lembat ka tim ke jung i ka kunhun ke jung i mi ba VGK kentai ba Malcolm Tariang ki lapar khat ki ong ba kat ka seng ka bala ikun bala ile hadu kan ni ka bala pha bala syakri ka bala jenjar bla stom nta gari bejap pendriu kadon kam ya kata ka identity kadon kam banlong organize bah ti nakaliang jing ba robot ber ka kunhun gejung i ha ka tu kapor kilas dang shwa ban sna ya ka lama ti gila shim ya ka lama gila design ya ka lama jung ki isi da ka rong blue ha ka bata ka rong blue ka pen i ya kata ka jing khun sim ka jing shida berapo ani ka lama rong blue minyu i ya nyau teli ki klur ki ba kita ki klur ki represent kimi khmat yo khundriam upnar ubhoi war maram lungam udiko berkumjuru ha kani ka logo ha kata ka emblem jong ki isu ngin iru ya ukuba berkumjuru ya ukwai wapen i ya ka kamai kaji ya kata ka livelihood jong khasi kumjuru ya ka stie ka banlong ka nong yada ya ka khando ka siap ya ka ri ba ka jai menriu kumjuru ya ka wailam yu khnam bat karanti ki banlong kita ki nong yele ki ban parat lenti na ka benta ka jing kiu namta ka jing long try jong ki parado parasnam mat kumjuru ka kot ban pen i ba ka ki isu hi ka thrang ban kan tiu ha ka liang ka puli ka puthi jong ka ki isu mat om tang kata ka kanhun jong i ba robot and kharsieng ha ka term ka jong i bi bat nadu usnam pat khandai spa prapuai hadu usnam khat khandai spa prapusau kila senaru ya ka constitution ka beningkong ya jong ka ki isu ha ka ba ki kila batai bin pa bin unu ubriu balak banlong ka dukhat ka ki isu ki ki kendon ki jong ka ki isu ki ki pus bat ki kamram jong ki office bearers jong ki isu kini kilong ki jing no senyang jong iba robot kharsieng na ka benta ka ki isu bat kumjuru bakari bacap ndriu tar hadu on the simti pat ya na ka jing long presiden ni ide iba bul in lengdo bang kwai duar blai bat ki babun hi ki office bearers ki badar rengkat iba robot ki dan rengkat hiru bat i ba bul ti om tang kata on di ladap ban syakri hapo ka ki isu iba robot ila airu ka jing syakri ha kaliang ka snong ka thau kembali pet ya kini kejing ya dia kiat bean jing dia kiat pathar
hapo snong laim khra bagi jaka sar selong bat nom tang kata handrei I lami khmat ru ya gejala kum MP spok Raja Sabha nadu usnem arajar ar hadu usnem arajar pra ki jingno senyang hi jing ba robot ngaladap keren mentan kadai hi kata ka jing penlong organize ya kaseng hakabab ila lambat ka kunhun ka jungi ila snai ka lama bat kum juru ya constitution ka bamenswa bat ka bamenta ka lapher nomor kila don ki amendments ka bangila amen haus nam ka kandai spa kandai pulai hendri ka constitution ka baning kong du ba la snai ka nang benta ka ki issue hi ki dei jungi ba robot bat tat hadu ka ni ka klip mat ka bamentaru ki bun hi ki napa constitution bun blasot na I bat kum juru ya ka lama nadu bala snau sam ka kandai spa prapuai hadu ka ni ka por momentangi dang penongkam da ka ju ka lama la de ngiya ni puli lengba ni ki archives jong ki issue ho ngim pat yo banyak keren markmat bat I por mensua na le ngi pek ki archives jong ki issue ki kot khubor ki bamensua ni I ba kini ki literary program sakapor jong ba robot ka bun ma ngi I ba ki don kini ki jing ya kop tho isi ki jing shoot jabi ngom ki debate ki extemporary speech ki program pelong quiz agi snong gi thaw agi school bat kum juru ki pelong ru ya ka inter school sports apo shlong bakani la kabla penya hi de ki issue bakadi ka sin ka baningkong ka bakila le bat kini ki literary program su ki di sin ki baningkong ki blale bat ke ka ba maki ki le menswa ha ka porjing ba robot an kharsieng ka ki issue ro hadu menta kadang yai beteng hi ya kini ki program ni ju pelong ya kini ki quiz kini ki jing yakop tho isi ki debate bat kum ta ter kum bakila sut la shor maki ni ru kadang yai beteng hi hadu ki por ki bamenta Usilong mi layo ru banikran bot ba VG kanta balai te lang bat uba robot ha ka por dang dei president ka KSU ha ka ba lai thu ba shibun ka chingya lenti ha po ka KSU ha ka te ka por bat kumju ru ya ka jinglong jingman jong ba robot ka jing khla di ba robot khasieng te ka dai ka jing do ka ba khrau ha ya ka jai ben riu te ngau ba de parlok ba robot te ngaso diau ka man sem ni sungsi bah kapor bedang im simla bande kendo bah kemudian kendo menswa te kalong kajing sisa ba robot kharsing kapor ki ba menswa menor ula julong president jong ka khasi students union kapor bilong president mai te ngang sulong tang unong bot jong te lase kali kapor ka ba ilong president mai ngiyo banya draft ya ka constitution jong ka khasi students union da ke jinjar da ke jing sistem bar ka jingdok ngi trei sistem hato ka por ngi don lang bar ngi tep kanu ka jing kalong ka jing jinjar ka jing apor bangi long ki nong yalam jong ka KSU ti ba robot le to ka por ti ri bre ba ibam jo kamau ya ka spa ka pho kadon be ka jing idri kajing ki jai benrio kajing ki parado ki parasnam te kadai ka por jong iru bangila ban snai to ka flag jong ka KSU te kadai ka por ka jong iru ngi kamau bangi tristam ha ban ya penim ikini ki dorbar hima namar ba ka dorbar hima kadai ka ke ka ba kende ha ka jai benrio ha ka man sim wei parado parasnam te ngakama tiki por ilong KSU iju hikai bah yangi ki samla hato kapor ba ngimla ban lamet ka tanglang kadi kabam te wadu kwai ngim ju bam hato kapor ka kiat ka te naya kren ngim ju akta hi te kikam jaba ngim ju dan ka kikam gini kikam ki pasni ngi kadon kata ka jing hikai ka jing peni lenti ke jungi bangim dei ban labmet te dena takrau ba ha hadin bi lakut mai ban long president jong ka KSU ka sawan sa ka term ka bai ba bul lingdo ilong president jong ka KSU ni kamau yuru iba Dyson kharsieng te to por nga ngalong finance secretary te to por kadan ka jing trei system namta ka khasi student union namta ka ri ba ka jai benreu te kadai hi ka jingpen jalam lenti jong iba robot kharsieng siginten sipang iba robot di breu bolong sida ma iba bet iba lon kita ka mensem ka ban duriap bet te ila julong ru MLA jong kalam khra bar ngite bru ila long MP te ka por ba ibat ikini ki position ilong ibreu iba
Tracy Tom ha ilale la ka jong ka kamram hakani ka perthai but ngi boro ngi teblut ba ka jingem hi ka jingem ka jongi life is uncertain but death is confirmed ti we na preng jongi ngi teb ba ka jingyap hi kan sawan hakanu ka por but ya ka jingem ngimla ban guarantee te ni kemau thoi ni ba Robert Kharsieng in leisuk leisan cha ka duar jong ublei but nga ai kani ka jing kit bok kit riang ya ka yeng ka sem but nga kemau ru ba Martin Narayan Majau ba dei khupa jong ba Robert Kharsieng but la dei bai dang emi ba Martin Narayan Majau hakini sngi ba hakini ki por lesi kani ka border issue ka border dispute kanum dan kemadan manta kadan ka jing pin thame ya ka jai banriu ri khasi jantia but nga kemau ru yai i kime jong ba Robert Kharsi i kong edit Kharsieng sisa iri ibreu ba sotonat bahai ni samla te hakini ka por hi ngadap da ka jing sosi da ka jing thang ka jemut ka jing bakhat ka bansem but bangan kran pala de ke ka bangla de bong nganum la shu te doi bat nga kerpat ba nangni syakmat ka jai benriu hi kan khim kan khirasong namar ba iba Robert Kharsieng bat ki perlok parjor ki bala judan lang bat ngi kin yai don bat kin yai doi nam ta ka jangi kin yai khu ka do ki ne ki bang dang em bat nga hakani ka pori khadu khadwai em slam ri khasi jantia ka jiya nanti jong pi nei bat ba Robert ki kin mau ba phumla su ban klet sisa ha tu ka por kaladon ka jing thungu bangi mud ban wanra ka jingkala hakani ka jala Meghalaya namari ba Robert Kharsieng iju kamau bhai ya ka jingyate soskular hapeng ki Arfusan ki Khasi states 25 Khasi states ya hatu ka por ngila ji mer jingmut yong ba kani ka promises ba ka government of India hatu ka por the dominion of India ke ba ka kula re ka jai banriu re khasi jandia ba ngidei ban long try ya ka khando ka siap bat ngidei ban dei bangin long try ya ka kom sinchar khadar what ka administration of justice bat kadan lu kata ka jinga state soskular what la ka jinga te soskular happening kini ki Arfan Khasi states kalong ngila banong at gunpoint handai kadai ka jinga te kular bat kadan katu ka promises kata ka covenant bangin yo indon la ka jong ka autonomy bangin sincere hi dalade yasi ya kata ka jinga te ka jing thu bat kata ka promises habang yate ka ya sign ya kini instrument of accession ringkat bak ka instrument annex yasi ngila ban penwandur biang namari ba Robert Kharsieng ni iju pen kamau ngi yong ba ngi haban penklain ni ki dorbar hima ki dorbar snong ki dorbar yeng ki dorbar kur bar hatu ka por ngila sengru kawi ka political party ka bakarteng ka democratic hill movement ngila ya keleng ka ri khasi jantia handai na ki dau ki ba ki mlakyar namar ba ngim dei ki politicians bar ngim nang ban thak ban shukor ki paiba ngim simla ban ya chakmat ban ya kata ka sang berthai bad hadu kini kisngi ngi ala I ki jingkular jong kini ki politician bamenta kalong baitang ka jimentoi simen bad hakatu ka por hi ba Robert Kharsieng la dei bai idang long active haka sang berthai lasi kandon ka jingkala kani ka ri khasi jantia ka jongi hadin katu ka nisnam kata house nam se khandai spa khandai pho barobot ulasim menta haka election siteng samai nak 17 lam kra constituency pat yakun nak HPU pat layo jingjom dakbayo adu sahojar aspa khat saubut bat ya kam kumudupti chairman jong state planning board Iba Robert Kharsieng ilalong MLA jong ka Ladnikra constituency at board balaleg ilalong MP na kabenta kami regional lagi ni Raja Sabah MP kajing senyang jong iba Robert na kabenta ka imlang kasalang kalalong kaba baro mangi i appreciate ni ay buromi but
Nriu po lai snem kereta kadang day kereta kaba idang la pan le shibun ki nrei ha ka jing start ka jong play ila shimno ye iba Robert pan ngadap ha ya kane ka kubor ngolem ya ka ying ka sem ka jong ye I kurim I jong bat nganget ba iba Robert in yai long yai ne ubriu uyat bet bayat ki ubriu ubalale shibun nak takari bakajat penriu ubriu bla burom yakilong shua ki man shua ubriu ubala senyang haki babun kiliang nak kebentak ke constituency lain ka kakit bok yang bat nganget ba iba Robert inyo ya kajing song that ke bejanai hakapne jong play ha ka jinya lenti ha ka san hima sima ubarobat kharshi yang lolongru upar lok bai jan bha bar Dr. WR Kharluki ubadeiru MP ka Raja Sabha menta nadu balai don lang ha ka seng Nationalist Congress Party ha ka jidon lang rengkat ba ulit porno e sangma hadin balai don menta lang bat ka NCP ubarobat ha ka khalai tere upnaya yang jong snam R ulak lalong u MP ka Raja Sabha jong Shillong na ka Nationalist Congress Party ha ka khar tere kumrai yang jong snam R pra nakaliang jong Dr. WR Kharluki UMP ka Raja Sabha ka Shillong habai kran bot Shillong mil kruwa ka tiar ling bakapun namar bo don sedali ulapun pau ba kum ubriu ubarobat uli ubriu babet bah bot omla ban kan tho persya ya u kham tam wat la don ha ka san pertairu kajing do ka state kalong bakraw nomor ba ngala itu barobat na do ka por midang yadon haga student activities ulong presiden KSU gani katai tengah tu ka por nga klemlong so presiden ke JSU tang mengidang yetrekam hi ulong kumu brio nimlap baroban brio bebek ha pat kajing bet jong u kolong beteng teng hadu mengisnei uba udah brio la don ko politics rebu plim dan ru do kata kajing ayu jong u kidon ki kep ki ba semua orang kajing ayu bulai ba long survive bopli kan pat lagi jing do ko kraw khamtam hi brio kumu barobat brio bebek uba hok bat pimla ban kan tho yu kham tam wat don ko politics ro te ka jing simet ngas ngau ka jing do yo porlok kan pangila ya trei bro skata ngi dong porlok ba na do ko por NCP ngi join lang o pi sangma kan ni katai ni dei porlok bat ngi keep in touch tan rei hakini ki por bla adep ngam klem yo ikan do I mar por we don Shillong te ngong ban ikan do I ti ba pli mar long I don sugar rei mar bo iwan Shillong I se ikan do tare mar we don sugar ba saketu ko covid kan ni katayam na thai la sisnem na arsnem ni klem yo ikan do so te ka jing do ka kraw ka ni state ban do kum kini ki rewang ba ale ni gong yelam ki breu ki ba bek ba hok ha kam tika ika sinyang ka boy lano pada hak NCP senyang kelong bangi ngatrai ka jing job jong ka NPP mo na mar na ka NCP ni poi ka NPP kada ka contribution ni jong ni sedang ban sengi ka parti rengkat ba pi sangma iru ulong presiden ni trailang barhoj kada simpor hi kanu hi ka mdai tang ka politics le kanu ka seng ha ba pisdang kom dei ka ba kum ba ong ki hasi man shwa mom brei ba shu thung so mata yo khat thare ka jing job jong I bat ka jing yo jong I ban sharo ar khat pra ide wei wala no snyang sa kani ka kam gan ban seng ban kun ong tei ka party ha ka state ka jong I gan kemudian laban nong di founder member jong ka NCP ba form ka NCP ru hai ide first president jong ka yute NCP te okay last state jong I maklia kamu ka jingdo ya ka jela ta kam nong jingdo ka kraw am ka jingdo ki dala kalong ka jingdo ba kraw no mar ba nyar ngan ong fi ban yo ki politician kumu ba robat ubre bet bre bohok la long MLA la long ayu re bohok ma